Abangi keren sepangga football bat ki player football ngi shayo sngew bat tip ya kata ka balanda. Hai gane ka video ngit page bni abat nga ka e kata ka balanda. Bat balai ka long ka ba corridor bha ha ka football. Kublai shibun parlok ma pila page ki video ha gane ka channel. Ha gane ka video ngin page ki katu kane ki point ki ba don kam. Bat kita ki long ka e ka balanda. Bat balai gane ka trophy. Kalong ka ba koridor hadu kata-kata haga football. Uai uba job bun tam ya ka. Bat ki don shibun ki jing shisha. Ki ba bun nangi ngimpat tip syapang kata. Dongin pai sya ka history. Kabanan kong ka ay ka balandar. Ka kentien balandar ka day na ka tin France. Kamut ka golden ball. Lane ka ball ksir. La sedang ya ka usnam sijar kendai sepak san punru. Daga magazine Football France lane France Football kata kamut hadu senam arjar arbusan ka awat ka lapoi sya ka henru pukendai teli hanrei ka balandar jong ka senam sijar kendai sepak san punru kamlong kumbangi tip menta hagatu ka por tangki rang yelek kai na po jong kiri Europe ki ba yelek kai haki klub ki badon hapo jong kiri Europe ki balak ban job ya ka Unong yelek kai uba nengkong uba job ya ka ude Stanley Matthews. Kumta ya ka jingay lenti jong ka balandor la sedang da way legend na po jong kari England. Hai ki snem ki ba menshwa lada pidei na Brazil, Argentina, Chile. Nena kiwei ki benta jong ka pertei. Lain no na ka Europe. Wala pidei superstar. Pin amla ban job ya ka. Kane kadai kadau bau pele umla banjob ya ka balandar haga por jong u walau de uwe na kirang yelek kai ba krautam haga history hanrei hadian kine ki kendon kila kela haga snam sijar kendai spa kendai pusan kirang yelek kai jong kenu keri kila banjob ya ka tangla da ki yelek kai hagi klub ki badon hapo jong kiri Europe Bad hangta la tau ya ke history da orang ya lekai na Liberia u George Wick u la job ya ke balanda haga senam sijar kendai spa kendai pusan u la long African player u banengkong ban job ya ke neka awat bad house senam arjar nyaw ka awat kala kelalong ka bapli na ka benta kirang ya lekai habaro ka wei ka pertei Kane ka peni kumno ka football kala kelalong ka sport ka basisha jong ka pertai. Hangne ka don ka wai ka jingkeli ka ba bon ki bru ki shat keli. Bad kata kalong. Hatu ki nong kersan ki jit yau nong job ya kane ka awat ka jubab kalong ka balandor ka shat jit da ka international jury jong ki specialist football journalist. Ki jurnalis na kiri ki badon hapo jong ka top shispa jong ka FIFA ranking ki yo banvut na ka benta ka balandar ki don lai pungut ki nominis khenang ban syai ngan suong kumne unong vut ula banjit si pungut ki player ladau jit yo no ha ka kerdan ka banengkong un yo khat san poin ha ka kerdan ka baar un yo khat ar poin Haka kerdan ke balai unjo sipeu poin. Haka kerdan ke basau unjo pra poin. Haka kerdan ke basan unjo nyau poin. Haka kerdan ke banriu unjo san poin. Haka kerdan ke nyau unjo sau poin. Haka kerdan ke pra unjo lai poin. Haka kerdan ke kendai unjo ar poin. Haka kerdan ke sipeu unjo tang si poin. Ubayo pun tam ki poin. Unlong unong job. Ia ka balandar. Ka balandar kamdei tang ka competition jong kino ki bala bantep sibun ki gol. Ki don lai teli ki point ki ba ki jit ya ki player. Mano banlong muta unong job. Ka baneng kong ka de ka performance shimet. Kumno urang yelek kai, u yelek kai. Ki gol, ki assist, ki performance, ki jingelam ya ka team. Ka benta ka baar, ka team achievement. Hatu la job ya ka Champion League, ki League baper ka World Cup bat kiwei ki international trophy. Ka benta ka balai,
Kata ka baki ong ka fair play bat kiwei ki rukom ken jong ki ha kamadan. Ka jinglong jong rang yele kai hamadan. Ka jinglong bapajba ki fair play bat kum ta terter. Lada orang yele kai utep san peukul. Hanrei uwei pat udon ka season ka ba kam kong san. Bat uyalam ya ka tim segi trofi ki ba kraw. Ka jing ye kun kadang long ka ba jawat ha pedeng jong kine. Mentangin poi segi benta babuan ki fan ki tip ha. Lionel Messi ulai job ya ka Ballon d'Or hadu prasin. Kane ka dei ka record ka ba kraw tam hadu menta. Ka jing job jong u kilong haus nem arjar kendai, arjar sipeu, arjar katwei, arjar kat ar, arjar kat san, arjar kat kendai, arjar arpuwei, arjar arpulai. Gumta ulayo hadu prateli ki Ballon d'Or. Bat kawai ka statistik ka pelong ya kene ka jinga tu kana balong ka ba pela. Messi ulai job sausin lenter. Nadu arjar kendai hadu arjar kat ar. Mudur perlok haus nem arjar kendai ujab. Arjar sipeu ujab yang. Arjar katwe ujab yang. Arjar kat ar ujab yang. Sausin lenter. Kane kadei ka dominance ka bajwat bha ban shem ha ka football. Hanrei ladau Messi udei u number 1. Dan uwei pat ubaya kun persya u. Bun snem badu tau de Cristiano Ronaldo. Ronaldo la job ya ka Ballon d'Or. Hadu sansin kata husnem arjar pra, arjar kat lai, arjar kat sau, arjar kan riu, arjar kat nyo. Baladangi pej ya kene ke jingya kun jong kine ki arngut. Messi prateli, Ronaldo sandeli. Dang kine ki arngut ki job ya ka Ballon d'Or. Hadu kat lai teli. Kane ka pen i ya ka ka bakine ki arngut ki lale ha ka football. Ha ka por baki bebun ki superstar ki wan bat ki lek. Hanrei Messi bat Ronaldo ki don ha ka benta bah klik du. Nadu arjar pra hadu arjar kan nyo. Dang kine arngut ki bala sensyar ya kene ka awat. Messi bat Ronaldo. Hanrei haus nem arjar kat pra. Lajia ka ka babun ki bru kim kemik lenti. Orang elek kai napok jong kari Croatia. Luka Modric mulai job ya ka Ballon d'Or. Bat kane ka penkut ya ka jingya kun jong Messi bat Ronaldo. Ha ka jingyo ya ka awat ha ki snem ki balong lenter. Modric yalam ya ka Croatia. Syaka FIFA World Cup Final arjar katpra. Baru lalong ru player bapau bha ha kane ka tournament. Kumta ka Ballon d'Or hiru ka pen i bahaka football ngimla ban predik lepa ya ki a. Menta ka wei ka jing shisha ka ba phalla. Kata ka long haus nem arjar arpeu. Pila ban perkat. U bajop ya ka Ballon d'Or haus nem arjar arpeu. Ka jubab ka long amdan. Ka awat ka la syak pensange. Namar ka COVID-19 pandemic. Ka lak tajur ya ka football. Ha ketu ka snem. Kumta ka snem arjar arpeu. Kadai ka snem bamsyam layo ban ai ya kene ka awat. Perkat perlok. Don kirang yelek kai ki bala don ka season ka babha. Hanrei amdon mano. O bala ban ra ya kene ka awat. Mentangin poi syakawai ka benta. Ka bangidang ken mau bha. Bat kata kalong ha ka snem arjar arpuar. Hadin jong ka FIFA World Cup. Haga FIFA World Cup ke Argentina kalayo banra ya ka 6 ladu da ka jingelam jong Messi Persya ya ka France ke Argentina ka job hadin ka jinge kun ka bajwat pha Persya ya ka France badu Messi ulayo ya ka trophy ka baula up la bun snem bat kata ka dei ka World Cup kumta haus nem arjar arpulai Messi ulai job ru ya ka Ballon d'Or kaba pra jong ka jing jong u. Bat kane kalong kaba kongsan pha. Namar ka World Cup ka pelong ka jing tu kana jong Messi. Bakan long kaba pura. Nadu kena ubayele kai football. Ha Argentina. Hadu Barcelona. Hadu ka jing kun jong u bat Ronaldo. Bat khadu ka World Cup competition. Bat nangta ka Ballon d'Or kaba pra. Haus nem arjar arpusau ka trofi ka lech Spain
Unang job ya kene ude Rodri. Midfielder jong ke Manchester City buat ke Spain. Kane kalong ke bakam kerpang namar ke penkan mau yingi. Baka Ballon kamdei tang ke award jong kinong tep gol. Ki midfielder kila ban job. Rodri ulong way na ki benta. Bakong san jong ke Spain haga Euro arjar arpusau. Kabalong ke tournament ke baka Spain kalayo ya ke jingjob. Bat kene ke pelong ya ki babun ban keli. Hatu ke Ballon d'Or ke petang ki gol ke jubab hi kalong ke Ballon d'Or kampet tang ye ke jingbun jong ki kul ke petu ye ki wei ki benta mentangin wan syakene ke badang syudep kata haus nem arjar arbusan unong job jong ke Ballon d'Or udei u Osman Dembele orang ye lek kai na po jong ke reference ubay lek kai na ke benta ke Paris Saint-Germain lane ke PSG. Kane ke day ke award ke bahnriu kendai jong ke Ballon d'Or ke balap pelong ha Paris ha ke arpu arterik u September arjar arpusan. Kumta ladangi pej ye ki snem ki ba kadu kata nadu arjar arpuwei hadu arpusan hau arpuwei u Messi buajop arpu aru Benzema arpu lai u Messi arpu sau Rodri arpu sanu Dembele kane ke pen i ye ke wei ke jingkela ke bakrau. Berkata kalong kapor jong Messi bat Ronaldo kala akut bat kapor jong ke generation bat themai kala sedang hanrei hangne don kawai ke benta ke bas ngeusi don kirang yelek kai ki bala long ki legend harai kim syam lala ban ra ye ke Ballon d'Or kum Musawi Iniesta Henry bat kiwei bat sakawai ke jing shisha ke bas ngeu pula kalong u Iniesta Zawi kidai kiwei na ki midfielder ki ba krautam ha ka history hanrai kim syam lala ban job ya kene ka awat watang si sinru nama teng pim yakun persya tang ya ki player ki ba biang pi yakun persya ya ka generation jong pi bat kata kalong ha ka por jong Sawi bat Iniesta ka por jong Messi bat Ronaldo kadang long ka ba biang pha kumta ka jingye kun bat kine arngut kalong ka bajuat na kata kadau wala kine kideki player ki bakrau bat ki batbit hanrai kimla bantam yo Messi bat Ronaldo ha ka wei pat ka benta ladangi pej ka Ballon d'Or kamdei tang na ka benta ki shenrang haus nem arjar khat pra la sedang ye ka Ballon d'Or na ka benta ki kentai ka player ka banengkong bajob ya ke Ballon d'Or jong ki kentai kadai ke ada hager bak hadin kane ki wei pat ki klur ki la job bat hagas nem arjar arbusan ke player jong ke Barcelona bat ke Spain ke Aitana Bonmati kala job ya ke Ballon d'Or ke bakadu kala job ya ke award lai sin lenter kata arjar arpulai arjar arpusau bat arjar arpusan kane ke peni baka football jong ki kentai ru kala nang kiu buat nang krau kat nang mi kisngi menta mudur ba pideu player bat tebit pila training malakasngi pila sya rem pila sya perem pila sya keno pila sya kento nagi fan pila don kita ke jing mensau hanrai pim syam la sange pidang yai tresitom pidang yai yale kai bat haga bakut jong ga season piyang haga stage ki kamera ki pai shapi ki superstar ki don saudong jong phi bat ha kata ka por kin ong bau nong job ya ka Ballon d'Or undai ma phi kata ka khlimat kandai ka khlimat ka bokordor jong ki jing trai sitom jong phi baro namar ka Ballon d'Or kamut tang ba phila de unong thep kul bala thep bun kul tam harai ha ba phi job ya ka Ballon d'Or kamut bahakane ka snem ka football ka ngej ba pidei ma pi uba krau tam ha ka jingele kai football nadu snem shijar khandai spa san phunru nadu Stanley Matthew hadu Kraft Backbenchbor Plantini Van Basten Ronaldinho Kaka Messi Ronaldo Modric Benzema Rodri Dembele ki kerteng ki yai kella ki generation kila kella hanrei ka jingpo sniu jong ki rang yele kai kadang long kaju
kata kalong banlong ubabhatam bat menta ka jingkeli kalong uei ubanlong u superstar ubanbut uei banyo ye ka balandor ka babut launde u Lamin Yamal u Kylian Mbappe u Erling Haaland ne kiwei parlok hagani ka snem mano banlong unong job jong ka balandor sa komen kublai shibun ngangej pilayo shibun ki jingtip ha ka badai bat ka balandor ngel sai kenduk pat ha ka bai ka video